ya kinong rem ha jela jongi ngampat ai mensim nomor ba ngampat yo kanu kata ka jing mentoy nakasorkar hab kabanga compare bat kiwe kijela bat nga ngade ka briu ko ba habanga kran ru ngade kabanga da wat jing tip kamde kabanga syukran kat bangamon kamde kabanga syukran tang banjo petho bria ndai nga syukran da kabanga jutip namar ba kita kinong rep kibanga layo ide ki bun snem kibanga lakran ha kawe ki episode kabanga la ong baka sarkar kade ka sarkar biet kabala hikai ban pomye kiding son shathe kithan bhoi na du kita kisnam kibala let kila arpho le posnem menta kibanga layo ba ki mat ye kita kiding ba ki hikai ban thung da ki strawberry ki hikai ban thung da kita ki sobrap kata kade ka banda ithamula mat kata kade ka bangim la bangin ong ba ni syukran ben tang ya tak sarkar kita kinong rap ro kidi ban long ka syempang ba bat kata kade ka banga ko ban percaya hang ni ba kata ka jing ai jing man toy ka sarkar ha ka baya dei bat kinong rap hi kade ka banga ko ban ong ba tang san 4% ru ompat long ban khmi leti mut ar 4% kabala ala ban yo jing man toy nak sarkar kamu dah ka baki wan ra ye tu kita wai penyap kenyang dia ndai la yo shipun kijing tu jing man toy pat hak bala yap ki dok kha ki dok panat nang ta de kidan ki ba kita kinong rap kinong reading ri ki ju yo ita sampai juhur ki ong ki ju yo yo untuk shipau khat wai ngot ki yo wai ar yo hi tamam dai ba yo alut barwa nang ta kidan ba ong pat ba ngi yo hi shipau teli arpau teli ser de kita ki masih kita ki sniang kita ki ai te empat ju asngo bakin dan kita ki skim nak sarkar bat kata ka banga kwa bangan pensyai bahang ne bangan num ai men sim ya kinong rap bakin khmi lenti nak sarkar namar ba lada phim dei ki baya trezen ti syakmat bandadan kita ki nong rap ki ba start ki ba mi syakmat ban tenro ban penkhi ya kan ka sarkar bakan train na banta ka jongphi ngam tharai kita ki sarkar kin pek na banta jongphi te ki nong rap naman ba ki sarkar ki de ki ba he akatulom dakalak shibnai dakalak tikin kuslai la yon banta itai thi dihur syahjat tengkala yo shipla de kade kata ka ba sarkar syahjat tengkar 4 khen ten takadaw nga ai matsi me phi namar ban na kane kalyang sarkar Meghalaya jongi hi kampat long yang bangan ai matsi me phi kinong rap ba phinchia ko ngu e tak sarkar ba ngalawan ya chatu ka than mo kon ro sha thung ku bilot ro shisnong nang ta syakata ka than silyang kat banga kali ki kita ki yarap ayu si ong thung ka jar tahmot ki banga lakali sikali ki ong ka jar denang tapan bat kidan kita ki jakat thung ki banga yo ikum si ka than nan yong thung dau phan suda kata ka banga ko ban ai men sim pat na kalyang ka jonga namar ngapat ngadai tang rupat ba iba ngamla bangan ai phi ki takinong rep asu ai tang men sim namar ngadai ka briu ko bakhi baksar ngadai ka briu ko ba jusyang bahaban wat ban pet perman ya kita ki kam kiduk ki jong phi namar ba kam dei ka ba biang yang bangan biang tang ya ladi ngadai bangan ai kata ka jing syakri jonga na banta jong phi ki pat ba bat kadai kata ka banga ko ban pensyai phi hang ne ba long ya phi kinong rap bangan ai men sim ba phinia thung baro kata ka snong do kubi lani baro kata ka snong shadu shathe shawar ayo i lat bam do lot ikiding so ada ka jing thung de ki sansar
nang ta shathi shabhoi nga ikilat thung lut da kita kising tiu ta usniang ru bam ta using kamasi ru kambam sing kasi ru kambam sing ti finia le yu kim pinda ba female adi so ta using to sansar uta kubi uta kajar uta peskot thai shatai ka than west uta peskot dan kapor ba udan ars tengka shikilo ru kador ti finchani atana uwe umar te kam dei ka ba phin yo jing im na ta ka daw phiti ban ya ri ka jing ri phin rep bunjat ki jing thung ki ba om dei ban chane ek sarkar chane hala ka bor ka jing sta la jong uno ta ujhur uba ka ya ha pat ka tuka maryang ka jong ka tuka than ka jong phi bat nang ta pat bat uno no ta umar uba lada phithung uba lada phimla ban dia phen ai ba mi usniang lani udan ta ujat marrep uba lada phimla ban dia kan bam kamasi lani unu ta marrep uba phimla ban dia kin bam kisir teka dei kata ka ba lada phim la ban yo pisa na tu marrep phila yo na usniang phila yo na masi phila yo na kasir nang ta bat kidan kita ki jakari dok ha kita jakari dok ha lele ka dei ka baka ri jongi ka bakat sabayat kita kipung ki pentor kadai kata ka ba ha ka jela jongi ni sayo ki jingpang ki ba bunjat bat ha ki ki jela jelai ki jingpang kum ba jelai ha ka jela ka jongi namar ba ni wan ra da kita ki khau ki banadu na andra da kita ki dok haru ki banadu na andra na asam bat nang ta kita ki kubi ki ful kubi ki ba ai dawai ba ki dei ki ba ya hap kamariang ka jongi ni di ban thung ki ba kat kum ka to ka ayom kat kum ka to ka mariang kam dei ka ba phinchu ong ru ba man ta ngi thung uta tamba ngi ai dawai na ma u yap yong kum ta na mar ba ka dei ba kam ya hap kamariang pi sa ban ai ka dawai ba kam dei ka poru phi hap ban phi thung jubor ba phi sa hap ban ai dawai phi di ban thung kat kum kata ka ba kamariang jong phi ka kapen ya kata ka jing san jing plung utau jing thung jong phi bat nang ta pan bat ka badan kam apan ka dei ba ka ba phin yo jing arap nak sarkar pan ba phin dai ya khi ma phi kinong rap pan ka dei ba ka sarkar ka dei ban wan ra ning kong ya kata ka irrigation system namar ba ha ka jela jongi balai ngi duk ladangi bam tang shibanai ngi shushong hayeng ngi layap thangan Henry kat ban ong ba syak ka the ka than ba hoi ka ba ki ong ba mentang isya syong hayeng tengok ong boleh isya syong hayeng namal ba empat selap empat yo litung ka ba teka dei kata ka ba ngakwa ban ai kita ki jingmut ki jing shempang ki jonga ya phi ki pat nang rep ba phin li wat lat chak sarkar ba phin yo tang kata ka irrigation hi kadai kata ka ba dan kam na ka banta jong phi kinong rap ba phin ya yo ban rap ba ro system ba kat ba phin syong kat sausan banai ban up yo to slap teka de ka bom la ban long bat ka de kata ka ba nga ai men si mi phi ba phin rap ba ro khat kita jing rap ki ba kat kum ba kamariang ka ai subun ya phi bat ba phin num do jingker men nak we ka por phin yo ban bam kita ki juru man lak ayom